Kajing betha ka Sorkar Jingkhang Iew ki hat ka arpoi terek ula ber kala Treikam pura haba ka jingleit ka RiKhasi channel keleng ki jaka kanong ba shalong ki Iew ki hat ki dukan ki rakhang lun nalo kata ka jingkhot ben betha ki kali kamai ru kala Treikam pura namar ba omdan kali kamai bayan kum ki bus ki taxi bat ki wei layu i batang ki kali jong ki rioshimet ki raya jasurong kini hari ke benta jong ka Iew du ke babarabo kali ki Iew he atam po jong ka jela ni betang gila mayu i ba Iew ka thali ka kenja nomor baru ki dukan ki khang kini di ke jesi matala jong ki pai ba ha ka jingkhot jong Sorkar bangin khang mata ka sngi namba kanta bang pensuthu ki pai ba ha bali ba ka jingpang coronavirus kumbang chief minister lani mutri namba jong ka jela kon sangma bagani ka jingkhang kamri setiap ban pensitom lani ban wara anu ri jing ki pai ba hanlai ka dei namtahi ka jing mato jong ki pai ba khnap ge suthu ki lat jeng yada banyada ne ka jingpang khlam ka belajar ka ne ka pertahi barosh teluk Laban kedua hang ni, bau menteri rang ba ke jelau konrad ki sang mau la pensyai bakani ke Jingkhang Iew, bat Jingkhang kali kam dei setia ke Jingkhang ban pindu noi ki pai ba, hindre ke dei ban pensau thui ki pai ba, halor ke jingma jokani ke jingpang kabla shimi ke jingim jong palat shipo hajang ki brio ha ka perthai. La yo i ha kani ke sngi ke badai ke sngi khang ki Iew ki hat ba ki kali kamai, ba ka Shillong Municipal Board ru kala pelong ke jingsendrai dawai ha ki benta jong ke Iew du kamot pran ban mau khar bat ki wei de ki jaka.